Kehawakadu kata jingyang ga jongi ha kata nongrim kabas kem. Menta nak Liang jong itu ki persang banwan jubor sia kata Krem Maw Jymbuin. Kila ai ke jingtip sepok kekur ba kila call off. Haka sien shong bishar balai ka Meghalaya High Court haka sngi khat saw tarik Nailar halor ka jingmudui mukot duma jong ka kynhun Niam Hindu halor ka jingbym yo ya ka NOC na ka Dorbar Shnong Mawsynram ban pynlong ya ka jingiaid lynti yatra jong ki Hindu sa Krem Maw Jymbuin na ka Liang Rangbah Shnong Mawsynram ba Hiamdor Rapsang hadien ba lami na Iingkashari ula pyntip ba ka Dorbar Shnong ka Ieng scam halor ka nongrim na mar ka Krem Maw Jymbuin kamde ka jaka maniblay jong ka nu ka Niam henre ka de ka jaka ngok kai perthei ulaya thu ka baong ka Dorbar Shnong ka Ieng scam ha ka nongrim ban pynlong kum ka jaka ngok kai perthei ulaong ha ka ba khadu ka jingyang jongki halor ka nongrim kala seiso namar bana ka Liang ka kynhun ka ba mudui kala pensange no ya ka jingiaid lynti jongki ulaong ru kumbalong menta ka jingiaid yatra kamlong shu bat haba persang ban kili ya ka daw na ka Liang Rangbah Shnong ulaong tip ya ka daw balai kita ki kynhun Niam kila weng no ya ka jingtmu yat lynti yatra jongki Ko ba pyntip ba na ka Liang jong ka Dorbar Shnong ga jongi. Nila Ieng scam halor ka nongrim. Bagati ka Krem Maw Jymbuin ka digen toris bat. Bat ka haba po jong ka jingiaid jong ka jingsumar jong ka Dorbar Shnong Mawsynram. Bat ngimsha yano banwan pynlong ya kita ki program le Niam le rukom ha ka digen jaka. Ngai baro ka ki toris kila banwan na kaleng sodok ka perthei digen jaka ni dah welcome. Ke haba khadu kata ka jingyang ga jongi ha kata ka nongrim ka bas kem. Menta nak Liang jong itu ki persang banwan jubor sia kata Krem Maw Jymbuin. Kila ai ke jingtip sepok kekur ba kila call off. Ia kini ke program ke jongi. Kadi tangkata ngadi karakter nganget bagadi ka result ka babaha. Bat bau blai ru las ngap per skor ya ke jingdwai jongi kum ki trai Shnong Mawsynram bar ke jingdwai jong ki pai ba jong ka bri hinyo krem. Bakawai na ki jaka kanum lait syawai pa. Rekan ne kan sa kum kanong genti ka jongi ka bangilayo nadu kulong kuma na ki maintenance department ki jongi ngin beteng banang pen scam ya kan kum ka Shnong nang ni sakman ngin nang kampan bahasa susu hakabai dei be ti krem bat kani ka di ka message ka ba komentam ya kum kari ba ka chat ka ba phai ya kani ka result mata ka si ka jingni ndengi su tana baki tehi ki bamut men penlong ya kum kita ki program kila pyntip se ka kod menta ka singi ba kila call off ngam kwa ban kan shibon syafi mentah ya mentah ngai ngadi ka di betang ka jingjong kublai shibon nam ta jok firu ki bejupan kriang ki kubon da kalian jini kublai shibon Bala sa kender yatra ka korlof na. Na syukwa ban benpau hang ni bang asu sarang bang di lawyer jong ka Shnong Mawsynram. Te na dan bentaru bat ka Hima Mawsynram. Te kani ka jing Ieng Triang jong ka Shnong Mawsynram. Menumai ya kata ka NOC kata ka permission ban yatra nang ni sa Mawsynram ban le Niam te po Krem kalau long ka jingjob nomor sisen ni ba Ieng Triang menumai ka permission kalau long KKI ka pasaiso mandaksi nomor kala penpoi sa ka uput ba kihab ban call off ya kani ka yatra di katahi kani ka jingjob yangi bat yo paiba hi ba kersian ya kani ka jing le jong Dorbar Shnong di ya ka jing penbaha ya ka te ka Krem an penbaha susu ya ka Krem an peit ba kanumlon kata ka jing le dusmon jong no ni ila decide ba kan don ka committee ka yang bishar balai ha ba kata ba kan don ka committee ba nang ni sakmar hi sa le ki babaha namanta ban kiu te ka Shnong Mawsynram ya ka ni ka Krem Maw Jymbuin du ngin penbaha susu but nang ni sakmar ngin hab banda fikir baha ya no ban ai permission ni no mai Andre kum ka tourist spot kumulong wasan Rangbah Shnong di kamdan jinghang yano ru banwan sa po ka Shnong Mawsynram banwan ban pay ate ka Krem Maw Jymbuin bad kum ki tourist Andre kum ka jaka ban le Niam kulay sibot ginum kani ka laway ni tip ya ba banta kasni bad ya ba la ka baladeb ru kisna baladeb ginum kamaw shu ni kamaw ya kamanta hi kapor this very moment is very important. We talk about today, not tomorrow. Tomorrow, what will happen, we don't know.